Kublai yapi baro, ipidang subhai pi shaka puli kubor sngap shipang, hashwa bangan stang ban puli ki kubor ki pamanta kasni. Kacingkar patrit ke jonga yapi ki porlok iwei ki basngap yakani ka kubor jongi, bapin light, ba subscribe, kum katak kacingkar shanlam ke jong pi yangi, bangin nangla ban lek ham hashishu, ha kisni ki banangwan. Ki kubor pamanta kasni, kakat kendai terik unai lor, arajar arpuar. Kendiat nau kenjat syai. I love you udan lai ngut ki khun, ubarit do udang san penai, kermen ba un kalaga bamut, ula syak bom yap no. Orap kat pratrik unai lur, hadien bo I love you talang ula klat no nakasla perthai ha kajing syak tiet syak bom, ha kakti jong kipat bhor ha sangpung, kalami ka khubor ban ong ba syam ladan ba wan jungo lane, wan kam ya kamet jong u. Haba persang wat pnia halor kani unonglom kubor ke kenjat syai ulelet hi daladi syadu kasnong try I love you. Shamorap nar tiang East Gentia Hills. Bat ha kabaya kren bat ki bahayeng hasem I love you. Kila ong ba kila dap ban let pet bat penchisha badai udo usnam jongki. Henry kim shemtre satya ban wanra ya kamet jokmu shashnong. Namar kador bar shnong morap hadien kajingelang kalarai ban pendem da ka ba kadau ba kam kuwa ban wanra ya ka jersey hashnong hathau. Layathu ukpa bijoy tariang. Kakami jungu kakong hom talang kalaong, kayeng kasem ka hun ya kajingyap jungu namar ba ula penjenjar ya kayeng kasem labun snem. Kalayathu ba ula syakem hakti ki pulit la arsien menshwa. Bat daka mensiem ke bakthang kakami kalaong ba kalayay bu jingkermen ba un kala pamut no kumba ula jukular haparo ki arsien. Bakayeng kasem kalalet bat pelat yeu na patok. Henry hakasien ka balai ulangat no hakakti kipat ba. Hashwa buun syakem ulayat hu yanga. May ngalale bakala. Menta ngalangat hakakti kipulit ru ngan syong shijingem. Balada ngangat hakakti kipat baru ken no yanga bangalayap lupa. Namar bau ong kumta ngadung kamensiem ngam nang jubab syu. Layat hu kakami. Habakali kalayat hu bau I love you uday ukhun ubasan na ki kendai ngut shipara. But uway na pedengki nyongut ki khun chenrang kakarteng I love you ru kadai ka balajer hida kakami namar bahas nong hathau ki ong balabun ki khun chenrang hayeng kakami kam nang ban isyu. Kum kakami ngalas ngo melung bat ngajar kateng no yu I love you nadu badang kha la ong kakami. Kala ong nga iet yeu khun Henry ka jingle jongu wat hakis nem ki baladab ru kalapan kthang palat yanga. Ars nem menta ngala syuyam bet na kabentau khun. Ngayay do wai ha ublay ba un penkala no ya ka mensim jongu. Bat kani ka jingshim no ublay ya ka mensim jongu ru ngatip kadai namar ka jingba bat kum kakami nga. Kala ong ba ka jing shisha uday khunna ubasmat hakatray kakta ha kapor ba udang dan hasnong. Bat uday khunna ubamdi bambam wat tang yeu kwai ru jukta. Henry undaw lapoy syongkha juan pai syu shashnong. Bat la syu sngo ya ki jingpen klumar bat kakami ka hapan lit pelat yeu na patok arsin kinti. Ki bahayeng ki layat hu ba I love you udan laingut ki khun ki badang ret bat ikhun khaddu jong u i badang san benai. Sa kani ka waypat ka khubor. Datu ubarit Shi Sekhon la rung Patok ong u presiden ka HNYF. Shillong kat pratrik unai lur. Hakasin ka baar menta ka New Trap National Youth Front East Khasi Hills District kalalit banjurip yang ya kidukan tok tim haslinter hapulu syadu kandailat. Badla syem sasisien ya kini kiju kidukan bakila syakhang dangshen namar bakim biang setia ya kilaisen bat penyat ya kidukan ki badang syak hakaju klem penthema ya kilaisen. Ki babon na pedang kinong syong dukan hapulu kilaile bandri bat pet no na kidukan ka baki syong hakapor bakaseng ka penlong ya kajing kendra. Bat jan baro kidukan ki badan tang ya kalaisen barim klem penthemai syu labun bun snem. Bat habakili baro kini kinong syong dukan kilakam balajuan utau inspektor marak nakatsat sales tax penlum ya ki khajna arjar tingka. Hakashi benai wat lakim la ban penbiang ya kilaisen. Hakatai ka jingnet kendra jong kaseng ka bala penlong haka khanyau tarik unai lor ki pulet ki lawan bentuklar ban persang khang ya kaseng. Bat kaladan ka jingya ther shipor onda utei upulet ulabu ka jingkeli na ai piyo jingbet ban khang ya ki dukan baro ki bamdan ya ki laisen. Bat nakaliang kaseng kala yathu ba kalapha ya ka jingtho shaka office u commissioner na dukan riu benai menshwa Henry syam ladan kanu ka jingkela. Namar ba ko office ka badai kimi hakikam kam le bat ngilalap ru ya ki sakhi ba
uta u officer ubadai ban pet ya ki license jongki penban usuwan ban lum da kapisa mar ahajar ha kasjibnai kani ka penpau tingkren ya ka jingbam sap ka bashir khai ha ka tei ka trat rekam long u president ka HNYF habayakran bat kilat pathai ke bor u president ka seng u ba ablas takhar ula tongon tingye bat ong bakadani e shilandat bat ka jing smuthu jingmut ha padeng kinong bu dukan tim bat ki inspector ki balum ki khajana tu ulakan tho balada ka sarkar kamla wat tang ban penbet ya ka ne ka khalai tho tim kumno ka thmu bon wan ra saya ka kasino ulaong baka nie ka jingbam ai license ka pendu ya ka pisa baka sarkar ka dei ban yolum ka balong ka jingdu nong ya ka jela POE hang ne baka dan ka jingbam sap habaro ki benta namar layalam hida ka sarkar ka balong ka kami omdei tang uta umarak ubabam sap henry kambare hi ki basyong hasketriat ki baklun ki balalute da ka klur ngiwan hang ne ban kenra mangi pipha da ki pulit dada kitu kirit kirya phikloi ban kem balai kem lang ye kitu ki he sketriat hatu ka an katri kam tang ye ubaret laong uba blas sakani ka wei pat ka khubor katnat kampo yeng ka dei ka babam sap tam kenno uba pala shillong khat pratrik unai lur President Kamigalaya Pradesh Congress Committee uba Winson pala ulakan no bakatnat kampo yeng ka deka babam saptam habayakan bat kinong thok hubor hadian ka chingelang pen ko buromi ki samla ki papas ba po penthorum kra constituency kabala penlong habel fon lum syap President ka MPCC ulakan no baka jinglum pisabi an hasurok ka jurba Katkum kachingong uba palaha kini ki khendia tayo baladap kalaja ha kyang East Chantia Hills District. Lakanno ru bakitrok ki bakit iki kwai bat tempo ki haban siu hadu 8,000 tingka shitrok. Kitrok ki bakit daw yung ki haban siu hadu 1.5 lakhs. Kitrok ki bakit iki siap ki haban siu hadu 10,000 tingka shitrok. Na kitrok ki bakit mausun kilum hadu 8,000 tingka shitrok. Wat kitrok ki bakit ranga ki haban siu hadu 8,000 tingka shikali. Kadan kajing bamsap pat kajing lutia na kipat ba habaro kiliang kane kadai ka babaro ki yoi ulaong. Ulaban rap da ka baong baka seng kongres ka bamenta kamdan ya ki dekhot jongka ki balutia na upat ba. Ulaong ru baki kertong jong kaseng ki dei ki balanang lastat bat ki bamdan kata kajing sya kano bamsap pat ki dang khut habaro kiliang. Nakaliang u president ka MPCC ulakan noru baka jinghap jong udom jong ka Meghalaya Assembly kadai nakataw jong ka jingbomla jong ka sarkar ulalampang ya ka yeng dorbar thawan ba syam ya ka jingket khli halor ka jinghap udom namar ka sarkar ka kwa ban pleno ya ka haswa kapor ong uba pala ong babun kibre kibren hapo ka sarkar kim smuthu ya ka technically lane kim smuthu ya ka jinglong jong ka jingshna bat kila shania ha ki officer ki babam sap ki persang ban penbor ya ki ban pendep haswa kapor kenno uba pala ulong ru ba ka jing penbor ya ki kontraktor ban pendep ban penstat ka jurba kajing hap jong katunum ka yeng dorbar thawan ka dei nakataw jong kajing bet bat kajing bamsap jong ka sarkar ong uba pala ulong ru ba ki batuk ki dangduk susu bat ki barispa ki nang ruspa arsya kabam sap kamkut tangha kajing hap jong udom kajing light phet na along kabam sap menta kadan hasurok ha kinong trei jong ka sarkar ki bamshem la yo ya ka hok bakin yo kinong trei katnat ka kot ka khya bat ki klem yo ya katulop kamdan ka jingkut habaya dei bat ka bamsap ong u president ka MPCC kindiat ki khubor na unong sanhima shakem arngut ringkat bat udrox shillong nailor khat pratarik ki pulit jong ka anti narcotics task force jong ka East Khasi Hills hakasmi sejan kilayo kem ya arngut kibriu nakathan yodo haga ba kilayo kondrop ya udrox heroin ubadan southway points prapusan gram kawai ka mobile phone bat ka ATM card yakini ki bala shakem la pengat ha ka kendon jong ka NDPS Act sakani kawai pat ka khubor klat iwe yo covid khat khandai sasan ngut ha ka sniu blai shillong nailor khat khandai tarik kajinglong jingman naka khlam covid-19 ha ka jilla kala sakhi ya san ngut kibriu ki bala shak ta thum mai ha ka sniu blai
ha ka cho ka por ka jingdan jong baro ki ba shak ta ha ka jingpang hapo ka jalla ka long khandai phun ru hajar ndus pa khalai ngut ba kan thop ya san ngut ki bala shak ta thamai kumbalong manta ka jingdan jong ki bre ki badang shak ta ha ka khlam ka long sau phun ru ngut kidan nyau ngut ki nong pang ki bala koj na ka jingpang ha ka wei ka liang ka bala kin teu ya ka jingdan baro ki bala koj pura sha ka khandai phu sau hajar khandai spa sau phu san ngut kumju ka jingdan jong ki tu ki bala khlat no ha ka ne ka jingpang ki long shi hajar ndreus pa ar pu ar pat kan thop ya i wei ha ka sniu blai na ki tai ki bala shakta thammai hakini ki ar sau kan tabla dap na is garo hills ki dan lai ngut bat ka jingdan jong ki nong pang ki badang shakta ha ka khlam hapo ka tai ka district ki long khat nyongot ha is khasi hills iwe iba shakta thammai bat ka jingdan jong ki bre hapo ka district ki badang shakta ha ka khlam ki long khat sangut ki kai phoi ka tnat ka kot ka khia ki ong ru badan phrangut na ki nong pang ki ba shakta ha ka covid khat khandai ki pasha sumar ha ki hospital pa pher ka jilla paralok in sai shem byang bat phi ha ki wei pat ki khubor khublei shibun